ka ai kata ka bangakwa ban pasat jingmut bat ka ai ka bangakwa ban kren ban yamir jingmut biang sa sisin pat hang ne kalong ba ngiyu i kini gisngi kidon ki ai ki ba wanra ya ka jing kelumar jingmut hangi kom kita ki dukat jong kari begejat benriu kom kita ki paradok ki parasnam dan rei ka ai ka bang nakal yang jong kwa ban pensai ban kwa ban pensau thu hang ne kalong ba manga pat mapi ngimdai kejat benriu Nepali ngimdai kejat benriu Punjabi ngimdai kejat benriu Bengali hanrei ngidai kejat benriu Khasi bat kadon kam yang abat ye pi bangi dei ban so sarong namar bangi dei kejat benriu ka kerpang hang ne po pertai ba ngidai kejat benriu ka bangi ai kejat ka khong syaka kemi bet mo wat nom stu bakla dei bangi ai jat syaka kentai hanrei ngi ai kejat ka khong syaka kemi katno kalong ke ai ke basno don buram hadu kata kataru hagaju kupor pat kani kejing ai jat ai khong syaka kemi kawai kalong komba implement ru hagaju kupor ya kata ka women empowerment te ke ai ke bangakwa ban pasat jingmut hni kalong ba don ki katu kat ni ki paralok don katu kat ni ki khun samla don ru katu kat ni kita ki paradok ki parasnam ki jongi ki basa hakalingo ki bu ke jingkeli bat ki ong ba ka ai ke jing ma lada kum ka jat penriu ni ai jat no sha ukpa la ni ai jat no sha usien rang ngam ong ba ke jing ai jat sha usien rang la ni ke jing ai jat kpa kalong ka papakla ki wei ki jat penriu hapo kani ka sla pertai ngam ong bakalong ka papakla hanrei dakabasai ngakwa ban pensutu bat ngakwa ban kren hang ni kalong ba lada ukhasi pat u ai jat sha ukpa kata ken kalong ka papakla pat baling ong kalong ka papakla namar ba ka society jongi kata ka matrilineal society ka pamut ka society ka imlang ka salang hapo ka jat benriu ka jongi nila adab la nila im nila adjust tipru yangi bangila dei kata ka jat benriu ka ba ajat syaka kemi ka pamut bakani ka jing ajat syaka kemi kam dei ka badang thamai ka bangila ban ong tang da ki si spa snem la ni ki san pos nem hanrei ka ne ka dei ka bala yat da ki spa snem te apa ngisau tu bakal ayat da ki spa snem kemut ba kalalong do bat kalalong snam hang ne po ka jat benriu te jiu pat ladangi pen bakla ya kan ni ka jing ajat naka kemi bat ni pen kelano si kejing ajat su ukpa lan ni si kejing ajat su senra hoat ngimla ban len ni kata bakata ka jing simjat sa ka kemi lan ni sa ukpa don ban la ban khang henry ni so thu pat hapakan ni ka kata pat ya kejat benriu hakan ukur kom ka kata kejat benriu kejat benriu ni don dia kata kasang kama kani kedi ke jingma kepala tengi ajat su pa kum kejat benru nyau trap lani kum kata kejat benru khasi pat ngila ban ong ni ke jing ajat su pa kam dei ke jing ajat pa kedi ke jing ajat meikha kam dei ke jing ajat pa kedi ke jing ajat meikha namar kati kejat jong pa kedi kejat jong ki meikha namar po kejat benru jongi ya ka kemi jong ukpa ni khen kedi ka meikha bat ya kita ki henmen ki para jong ukpa kamut ba ngiken kita ki kha lani ki nyakha kemangitip kita ki khadu ki khadang ki khae kita ki degi kemikha te kapamut ba lada ki khun jonga nga ajat sanga kapamut ba dei ba ki ajat jonga ngan yo ajat na ei manga hanrei ki ajat meikha ke kamut ba ajat jo imei jonga kamut ba ki ladai ki nong ajat meikha te hatu kamlong ka babakla te balai ngong kadon kasang kama ngakwa pan wanra kani ka nuksa hang ni kalong ba syubu mentah lada pidon armut para kentai kau bakhadu bat kabahedu to namar ba ubayo lok ya ka para khadu jongpi usim jat seladi bat komju ubayo lok ya ka himan baningkong jongpi usim jat seladi to example mentah kawai la ajat lingdo bat kawai pat la ajat da kawai pat te jiu kini kisi para subuk menta katu kahenmen kala sa boy la yolok da bana boy bat namar ba yolok na boy la ajat ru hang ta usen rang bat kawai pat ka yolok na war jantia bat kala ajat ai khong sa uta usen rang bana war jantia ngide ben skap bahaya kene te jiu hadin kata namar ba kini kisi para
namar ba ban ke jingdup ke jingkerdu kim yo ban ya kenduk ti kena sipara de henre ki kun ki keti ki jong ki la he ki la san ka kun jong ka para kadu ru kala he kong ru kala he te ka kun jong ka para kadu ka wan kelas sesor kun jong ka hanan baning kong pat wan kelas sesor te ki ya kendu hapo kelas te ki ya ibha te ka jat jong tu sendang da ka wei ka jat jong tu kan thei da ka wei te ndala poi kata ka jing ya kendu ka jing ya ju ka jing ya jan ka jong ki ka poi ya ki hadu bakin ya shongkha lani ya poi kha dia hadin pat ndala ya keli ya pertau penban ki de ki shipara te hatu kam dei ka sang kama la ki shipara ki ya poi kha te kani ken ngaong ka ap ka sang kama ka ap ka sang kama la ngi bakla hakani ka jing shimjat namar balai ka society jongi ka mga ong ipi kadika kata ka matrilineal society ka jat penriu lane ka imlang ka salang ka bangil adjust bat ka jing ajat kimi te menta la ngi penkelat ma ya ka bat ngi le start no ya ka poi si ka sang kama taka tahu kani ka long kamat ka balong very sensitive bat ka bang nyimdai ru ban le start ya ka ba ulong shua uman shua ula sut ula syur ula penlong do ula penlong senam latangi pen bakla bat ngi yalam bakla pat ya ka kawan ra ya kata ka syong sang syong ma hang ne po kejat menriu ke jongi ka ei ke banjia lada kom kejat menriu ni pediang ya ka kom ka ne te han rei ko ki parado ki prasnam ta ka jingkit kli kom kita ki khot jong kari kejat menriu ide ban tip ka ei kejat menriu padon ayu hapo kejat menriu pat ki ei kita ki badon hapo kejat menriu ide ban tip syai pat ide ban sotu bai ka ne hapo kejat menriu kadon ka khandau ka siap hapo kejat menriu kadon ka riti ka dustur kidon kita ki jinglong ki bakerpang hapo kejat menriu tila dangi pen khain no la dangi lilam no kawai na ki hatu kadang long kejat menriu ka bapura hatu kam ko la dangi lek kom ta te kom kita ki khot jong kari kejat menriu ki badon ya kam jingkit kli bat ki ba it ya la ka jong kejat menriu ki don ki ba ong ba kejat menriu ka ba ajat sa kami kan sa du jat no tangkat to ka nepo handai ngan ong hapi yang ne nyimdai ban ailat ya ka bakum kata nyimdai ban ailat ya ka bakum kata ngidai ban yang ya teli bat ngidai ban sotu ya la ka jong ka tenrai bat nyimdai ru ban ailat bang ngin du jat lane ba ka jat menriu ka jongi ngi hap ban yo pule stang haki kanatang lane ban yo i ngi stang haki taki museum ndai ngidai ki kasi ki kara ki ba ulong shua uman shua ula dap soi ula dap syur pat ula dap bentikna pangidai ka jat menriu ka ba ai ka jat ka khong sya ka kami nginam dei ban le start pat da kumwei pat ndai ngidai ban penek ban pensa ya kani ladangi it ya ka jat menriu ngidai ban it ru ya ki ki badon hapo jongka namar pa ladangi lilam no ya ka ladangi benda no ya ka ladangi teneng no ya ki jingle jong ki wei mut ba hatu ngidang dei ka jat menriu ka kerpang ni ya per naduk ka jing shimjat naduk ka jing shat naduk ka put ka sew naduk ka riam ka bet ngilong ka jat menriu ka kerpang bat ka per na ki wei pat hang ne po slapar thai pat ngidai ban so sarong wat ka ketin ru ka ong sarong ni jong la jong it ye ki jong la jong pat burum ni ki jong te leng bakan ni ka video nga ngach kam bakalong ka jing pen kedit menriu pat kalong ka jing kersiu tia ya ki parado ki prasnam de sikin sadon ki ba kenthok persya ya nga ki ba ong ba PS batai start habe de bekan ka topik ndai nga ong em ngam batai start ndai habang ye kran ka jat menriu ngidai ban tip pen ka ei ki jat menriu pat ki ei ki badon hapo jongka pat la ngim tip ya kini menta la dangi kran persya ya ki jing lilam no jong ka sarkar MDA ya ka khandau sya ka sarkar Asam ngikran persya ya kani hatu kamdai kapor bangin kran persya la don pat ki ba pen khen lani ban ko lani ban lilam no ya ka riti ko dustu jong ka jat menriu tilada ya ketungi penrem bat ya ketungi pen kesan ti ka bumut ba idegin kita ki beru ki balik siliang te ngim kwa baki ki ba ka originality jungi kom ka jat menriu kata ka special identification jungi kom ka jat menriu kan jat no bat kan du no nang ne po slapar thai blai sibun